play pi bro se sempat kemit su kuman ya pi baro ke ba kerjaan ani ke bapet ya kini ka YouTube channel juga bat gitu ki babeng ya kini ka YouTube channel juga ti mentah ngai ku play pi bro khot kemit su kuman ba kejing puliam ta kemit kadina kitab hawar na kalnong balai ke kuat bandrio ti shobon puri na ka kitab hawar ti ngakwa ban pensai pi la ne ban hikai pi la ne on persku thu kabor ka jingmut jum perkhat ka bangi ngidon ngan ong yi pi hang ni baro haka sensyar khadar ka imlang salang jungi kadai be tang khwan ma to simet kam don i area ka ba la de kan thei ne senrang ne da de hasnong hathaw ne orang pa snong ne yo mla ne mdc ne ikisang bhalang ne yano ru kadai be tang ka khwan man toy be ngan ong be pi ba kata ka anyu ba thaw ra de su sel ne ba thai ba de sarkar jala ne ba de kisnong githaw kan long be tang ban yo ban ba kin sanchar ya ki breu ki baret bar ya la ne ban yu roj ka hok chonga jong pi baret mdan ere do kumbai pan manga ma pi num tip re kita ki an ba thaw ka sarkar jala ne ba thaw ka su sel kam kini tip be tang prabahe tang prabastat tang ladanga bat pi prabarit ngi asngutu bat ngin dawa bet ba nadu ki form nadu office ye ba kin petrekam bet aktir lajong tang kata labiang ndon jing era namar ka an ayu nganong ipi ngang lengo ya kata ka karukom tau an ka an ayu kata ka bakin ya tau ka an ayu ka bakin ya tau ngang asngutu ba ya ka wat ikabal adon luparo kim simla petrekam ka an ayu bakin ya tau pan ngasngol lengo tang kata he kaan ayu ka bakin ya thaw namar wat ika an ka balad don hang ni ru haka nika haka bible ru kimlan petrekam sakaan ayu bakin petrekam hatu kamut kata kamut kadei kaba lada kalong persya ka bible te kamut kanang don jumut yangi bangin nang sya sengsara kita kibrio habangi ladangi lalong kita ki Kristan kamut nang don kam semua ban ye bisini beriu nang don kam semua ban persya beriu nang don kam semua ban yuro ko hok buruk nang don kam semua ban bamsap haba pi ong ba ladai Kristan ti ka an ayu ka ba ngi nang don kam ladangi long ki beriu ki ba sempang ladangi long ki beriu ki ba imsngi ala ki kam ki jam la jom don kam saka an ka kum ka an ka kum no Tiada nang terkadau ba habangi man kesengi ngapen syai pi ngamla kram dakran ya halor jongka imlang salang jongi bat ya ka ka ba kajat penriu jongi ka sadum ka salango hadu menta ngan ong ipi om dei manu ba pensitom yangi kidei hi kita kibriu kiba sansar yangi hi ba pensitom yangi ti sa katno nginang syale kumta bat sakat no ngidang ya syale bat sakat no nang persngotu sakat no pede ba pinlang yai jit ya kita kinung mi keman da ka ba pd kli la jong ti kai ka banga penkan mau si penkan mau kan ni namar beli nganong ipi haba ya ka ba ngidon kam ngim simlayo tekan dan jeng mut ayu ngi bangin tabut ya ka bangidon kam handre ngim simlayo kandon jeng mut ayu yangi bengin dang tebut dei nang takadaw ba nga perkhat hal de marway ngayai kran si yai kran ni kani wala bon ki bamong bon ki bas ngosi handre ngan yai kran si yai kran ni kani baling adon ka hok bangan kran namar ba haka kajing skutu jonga ba kajing sam jonga ubriu uba experience ni kakam umyo re kakam bat ubriu bom dan ka experience ni kakam udan pisa pat uyo kakam ti mentala da pi lechik school pipa school ki kun handrai mentala da ka school kamlong ru ka bai school kalut kunju handrai mdan mano boong kata handrai kani ka ba penperkhat yang kamut ka ba ngamla ban sya ngamla ban kubum ngamla ban susngap namar ba bun sien hi ladale ki bahe kalong dakran mangi barit mong dakran ubahe te kababiang bet dakran kum mangi barit kamut bomlong ra te kum kata ka jing sensyar nei ngati ngang ong bani ngate bahanai kwa sensyar pi ngangam kwa ba pin sensyar nga
Ngang ong biderek ngam kwa ba pin sensyare nga. Sensyar suai la dia. Ada pim 4.5. Lada pim 4.5 hiru banlong kum uta unong sensyar. Lada pim 4.5 ya kata kajingkit kli kabahaba nai kwa long nong sensyar. Kaju ru kumi urang ba. Lada 4.5 ika jingkit kli ya kaya kasambat iki kun ki tengah bahaba ni wat tengah ra. Namar balai ngangan ong biderek ya kata. Kandon jingmut ayu. Haka imlang salang jungi kemut ba ngin long kumni. Ha? Kai ka imlang salang jungi kai ka bangi ngim sngotu ba hadu ba ki barit ki bariala ne ka imlang salang kala ajot la pra kamut ka taru nang tamala ka taru nang nyaru ane kajat bendriu watip briu tip lei kajat bendriu nang nyaru dalajan jan election pilai ya kerto ong tik kum tuki yu Henry haka por badai pan haka kim khat mdon mano ban kerani problem jongki briu baduk jongki briu barit baria mdon ni ru wai ru bami mdon ni ru kerani jing sisa tang ka jing tok sudah tang ka jing skwa buram sudah tang ka peni sadam tang ka ya emet mdon ni ru wai ru kerani jing sisa dan jing mut ayu la ban ya jet ya kini kita ki MLA ni ki MDC dan jing mut ayu yangi Kay imlang salang kukum kani ate bhaba nai thabot sundan ram dan jingmot re kata thabot ro. Dia menta ladang ngakran ni jing sisa bu ni ki bamong. Handai dak lam kran rum long pan. Kumnon nom kran. Namar ngar ngadon kahok. Epic ngadon apan kat ngadon adhar kat ngadon tesakai isram kat ngadon handai klam yo kata kawai ru kahok pan. Klemio kata kawai kahok ru. Da village da pendap training ru da village hakiti office sarkar. Ubanabar ubatrei barit baria uang bakadon ka skim. Dale yakran hang tu kitu ki bahaya bahan ki omdon iai. Da village hablok ru ki omdon iai. Tang ba ubaya dei pedia bat gitu. Kemut ba ai basya uyo. Ti kandon jengmut ayu yang ai pi bandang ikran. Ti lada menta ngi ki pajba ngi skotu bat ngi ka jingkala ka de nangi nanga na phi hi ki bari barit baduk ki baduk barit baria ki ba blas ngi ki nong rep ki nong song yo song hat bat ki batrei kam lajong ti menta ladang ngi prabarit ngi skotu kamut utu bahe ai unian taj prabahe ngi prabarit ai ngi skotu prabarit henry kumbalong menta pensiet utu bahe ngi shrot prabarit pat Ia syurut prabarin. Por election kamut ia syok prabarin. Namar kwa apa kumat mo banga ngai sya ita banga ngai sya ita. Ha dala job kamut ngi khmil ti be oh bo tu MLA kamut itu yang namar di manga emba akto bai syok kan ma bo riura ba kren ben yepi kum tam ta kin soong. Ha kanang bo ni itu tu MLA. Kum kata ka jinglong te ngang suong ipi kam don jingmut hiru. Bapilit pun itu makana auto ni nang iben hipi. Kam don jungmut ra. Tete nang takadaw lada pilong kibriu ki bastat lada pilong kibriu sungotu kamot ya halaka kam. Tre kam la jong nai pushe inoru. Nai perkhat nai pet inoru ya tre be kam la jong im singi be khoi halaka kam. Nai khmil tir kayu e. Hadu finda urlong katong jong pi. De nang takadaw ba habang ngakran borobor ki ong ba uni ukwa benong MLA ngal de pi ai ero kam MLA ngam tre ra ada pi pha bani khone MLA ro bom tre sundan ra kam don jing mot hiru yang abang ni kran bat ki de na takadaw ada pi kwa ban bamaloy ngaru kamut ngangan bamaloy kela ngam don jing mot re ngabangan ya kran kita baro namar tang ya kan kebala don hang ni ru phim kran ni jing sisa Pi hikai tangi kebakut ya kebasedang pim hikai. Kum kita nong hikai ru kemut kumno ngan nget. Kumno ngan nget kumi kita kinong hikai manto. Kibom sungoto. Basukwa betang banto ika hok jong barit baria. Kumno ngan nget kumi kita nong hikai. Ki hikai kumno. Hikai matla ne ki hikai dapetnya. Badai nak kata-kata ngonong pi baru khot ki ba kerjaan ya kani ka YouTube channel jonga ngong halak isngi ngonong ba
ke berkhoj hadup kindo urlong nang ne sakmat ngan sepen i sadaki kam mentang nang keren ngan bunia be daktin ngan sepen i deki kam handre ngam tre banlek pen sniu you handre ngan pen i deki kam nga ubarit ru ngala man pen i la ka jong ka kam nga ubarit ngan pen i bangai rap prabarit ngan pen i la ka jong ka kam da kan uksa ba bang jonga ngan sepen i ba ki to ki ba he bahan na lor ba ki yo e ka hok jonga jong phi kabha jonga jong phi na po sarkar kemi hendrai kimle yangi yang ai phi am te badang padai bomdon i in sapen i phi in sapen i kan uksa i phi ka ka thong badon hang ni ka jabiang jonga ngan sapen i phi kan uksa ba ka ka ba lada ngabla ro nei ngaru ngala ban le nang mentaka jet ben rio ngan pen i kan uksa ba bat ke kabang ngan pen i kamut ban num la syu mono ban pendam ya ka ban num la syu mono ru ban pen skutu baklai kata ngadon bantei ka jet lo jong ngan ong ipi ngam dei uriu uba kaput ngam dei uriu pana thliet ba subang tangania handre ngan pen i de ki kam manta ka don hang ne man sim jonga ka ka banga ngadon kampat dei kapur bangan pen i ngan sa pen i de ki kam ngan sa pen i de ki kam slam syu ra te handre ai bo blei terkenrat hi un pun urlong ya ka ba ngadon ha ka man sim jonga ha ka jingmut i perkhat jonga ublei hun pun urlong kata amdan manom no khanglat ti de na takataw bang akren ni pi na du kaman sem ko jonga ye pi bar khoj ki ba pet bahai kan ki youtube channel jonga nga ai man sem pi to tre hala ka kam ublei unor kat bat pi wat do jengkermen wat lek pet shu wat yu pa shu ka diang kamon ya ka jengkren jong kitu kinong yelam bakla handre im sngi hala ka kam rap riang namar bale ka tu ka de jing im jong pi karep karyang ru kade kakam su jutir kade kakam sarnyut kade kakam kit doju kade kakam nai kwa eke jing kwa raha ke ba pen bit ki bri jungi ai kitu ki bahan ken ya bam pramaki ai ba kitu ki ba sngo start ken ya yu kam maki mlilei ngi bah ka ba ngi tre la ka jong kakam nai skap shu ora nai skap shu nang ne sakmat kan ong ipi im sngi hala kakam de nang takataw ba nda ka ba ngi im sngi hala ka kam tang si sngi rung im dem pen le no ikai tang si kentar rung im dem pen le no ikai hang ta hingin sa i ya uso jing tri stom jungi war chai lam bakla su ano lada dei por tabot ru ong yek tu ge mel e bakin kan bas online ngingin tabot online da ka mobile ngingi don mobile ngin tabot online na mari ki kon ki ti jonga jong phi kila penjenjar peran online kelas ti kiru ka di ban ya da ka kan bas online nga bat phi ngin tabot da ka bot online ngin tabot online mangiru da ka mobile be ngin tabot te de na ta daw ba nai pen skap ya kinong pen bit brio nai skap ya kitu kinong pana aktien pana thliet klem ki kam ba syukran klem le la ki brio ki bale klem kran ban ya kitu ki ba kran klem le te balengan ong ipi ba ngasih keren man kapur kidon ki ba ong hana o bat ka pule bible hana bat ka keren politics te kamut itu ki ba pi pede pilai yam ala kamut kirong ba balang ki ba buk ketikis nang taki temen basan ki baikan bas election pede balai ba deng mala ne ki seng long kemi ki bakan bas election balai ba deng mala ne kita kenhun bakan bas napo mo prabalang balai badeng matla ne dalek pi telong dalek badeng temlong mo de nak takadaw ken bangang ngakren bi haba pa basai mdir bang ngakren hari ngakren bi haba pa basai ti de nak takadaw ba kumba phile kumta hiru ngakren namar la jateng mo por bang nang sa chalo so tundung la jateng ba kidon kita ki para banget ki bawan kan bas ya ta uwei MLA mo ngang ong be direct P1 kam balang ne P1 kam politics ada P1 kam politics kimi ngam don bot so dia tak tahu ngakran direct ya kata ngam skautan nat ya ke politics tangkatahi namar ngadep tiap baka game jongki kam don hiru ke game babah tangka kam lendet sudah dia nak tahu ba lada ngapersia jing sisa kumba kalong kesencar kadar hang ne jalami khalaya namar balai bang akran ya kajing sisa ngan nomri hiru namar kumba pilale
hang ni ha rendang ha pedot adap son ti de nak ta kadau ti menta ngan puli no na ka lenong ka ba lai ka dekot ban riu hang ni tang ya ki banget ngan ong ipi ha ba pinget kamde ro ong banget ban dikran arsap ha ba pinget yu blei pinom la ban ri nak mat jong blei uyui utiplut bat ya ke jing le ke jing kam jong pi ya ka do not ya ka jing mut perkat jong pi ya ka man sim jong pi ublei yu idot ta kadau wat ya lam bakla wat yu thok la ni wat yu ngomong la da pidang ngomong ro pinang jentut la da pi sngo ba ya la de ba pi de ublei pinang jentut nganong pi pinang mat ke jing im jong pi hanre tat la da pi kran ni ke jing sisa la ne pi le ke jing sisa me pi IT met ban man sim ha ublei unia da je pi ublei ke jing klan ublei jing ko jing kya ublei ke jing start ublei ke jing i nganong pi ublei ta ublei nam penre je pi ublei ke jing sulur ti de na ta kadau ti manta pi ki banget par khot ngan kran je pi kumba mat terut mat smear gi kita gi nong penting nong persmear ki bakran bertong ki bakran ban penjam dau jam rengeu ke ban riu ngan ong pi dan jing sir dan jing smear hakmat jong ublei ke jing sulur ngan ong pi de na ta kadau ba manta kasingi ngan ong pi ba ngan pulien no na kitab khawar to kan mau ya ublei silenter ke jing mo kan mau ya silenter ke jing ban mau un pensuk pensan ye pi wat use ngau start ya la dia sto to tieng buram ya utrai bat to phet yap na ka jing sniu kani kan wanra ka jing kot ya kamet jong pi bat ka jing aram ya kisiing jong pi to le buram ya da kaspa jong pi da ki so nongkong jong ki jing thong jong pi te kumta ki thiar jong pi ken sadap miar bat ki kra he ken sak an da kawan kokun wat yu nyau ben ya ka jing hikai utrai ne wat yu ngau salya ya ka jing seneng jong naba utrai umaya uba usngau i kumbale ukpa ya la ukun ba i sok ubri ubalap ya ka jing stan sok ubayo ya ka jing ngau thu naba kham mantoi bayo ya ka bani karupa kham phoida maka bani kaksiar ka kham koridor ban ya ki paila bat ki mau koridor jong pi kimla bani rangkat bat ka kabat haka ti kamon jong ka ya ka jing kabajalan haka ti kadiang kabat ya kaspa bat kaburam haka ti kadiang kabat ya kaspa bat kaburam kilenti jong ka ki pensngau bha kilenti ya jong ka baro ki pensngau hun kalong uding ka jing ya kitu ke bayo bat ya ka lakot ki basuk ya kitu baro ki babat skak ya ka da ka jing start utrai ulas tangi ka perthei da ka jing sampang ula penyang ya ki beneng da ka jing tip ula pen kan soy ya ki umpolio bat kil o ki penhap ya kumjer ko khun to bat triang ya ka jing start bisar bat ya ka jing hosiar wat sya bakin kin jingai na ki khmat jong pi te kin salong ka jing ya ka man siam jong pi bat ukpieng ya rendang jong pi kumta phin ya suk man siam bat ka kejat jong pi kan om jen thot haba pi syong phin om don jing tieng haba pi thia phin yo thia kan jai wat tieng ya ka jing serkhei ba kan san lemne haba ka jing jot kalap ya ki basniu naba utrai unlong ka jing singan jong pi bat un penjengai ya ki kejat jong pi na usruya wat benut ban le sbun ya ki bakarpan haba pidon ya kalat pan ai wat juong yala upara marjan kino sawan biang lasai ensai pej lada pila ban le no menta wat ju thawbut snio persya ela upara marjan haba usong suk songsan bat pi wat ju kroy kaja ban no klem daw haba om syam lale snio pi wat jurha ya kiru dakat wat ju teneng ya ki akor le jongki naba utrai wi sajmet ya uri kan riang hanre ya ki bahong usyani alut ka jing tem utrai ka hiar halor ka yeng jong kiru snio hanre ukar khu ya ka jaka syong jong ki bahok uben ya kiru kan sleng hanre uthe jing kar khu ik bas ngoret ki bastan ki yo benta da ka buram hanre ki rubi kin kit jingja buram kani ka jutang jong blai kani ka tien jong blai asngongu yu blai ti menta haba pi ngap ti perkhat puson nai ya le lang ra
ya ka e ka ba ki kran gitu ki ba benut spa ba benut phau ki ba kwa ba ya be tang ka spa perthei be em nice ngap ri ki anong ya phi bar khot ki ba bela ba sngi em sngi hala ka kam la jong perkhat ya dia wadi perkhat ngam ta ki bum spa nai le perkhat nai bisni nai pi hun nai benut ka spa jong ki ai kin ya ba ma ki ai kin ya yo ma ki handai ngan ong i phi le phi nget ya ba deng em sngi hala ka kam la jong hun hala ka jing trei la jong hun hala ka jing yo la jong nai pet pi hun dadai por thabot le thab bet chau ba ka ta ka jing mut jong phi ka no man siam phi ngap ya ka jing kran jing khana jong thab chu wat ju sha pen bi ha ka tangka la da phi di ya ka kli la jong ha ka tangka plia ka long thik kum phi la long judas ha ka ba kot hi phin phasi la di de nang ta ka daw ka ni bor khoj ka bom mara jing kala la no ka de hi ka jing bi ka jong a jong phi ti de nang ta ka daw ba ngan ye kran si kran ngan ye ban ni kan ye haddu bangin da yo ta ka jing kala ba ka jaka jungi ka jala jungi ka ba lakhot ya ka ba ku lakhot ya ka kari ba ye jung ublei kamut kari ka seyon kamut ngan ong yi phi lada nga phi ngias ngothu ban kan mau ban ngi nget tang hau blei ngi chania tang hau blei kum balong ki tamen man chua ki ong ba ki khon ki ti ki lawara ye lau jong u khaw lada ka jinget ka hun tang kum ta namar ba kat kum ka jinget batang ye ublei nginam don ka jing kerdu nginam don ka jing hiran nginam don hiru ka jing pang jing sitom nginam don ka jing kuslai ka jing emjungi wal adangi long kum noru ublei udon kan pangi ti dena ta kata ba em sngi halaki kam ki jam kumbale kilong suaman suwa jungi nai ple jingmot ikini ki kam ba sapen bi sapen thame kai sap nda pila ba me to kamlu jongki kin sa control ye phi kin sa pen bi ye phi ang ta kin sa sanchar ye phi kin sa kin jat kin sa ye phi pin sa tension pin sa khuslai handrel da philong lai lu kumbalong badeng takadaw phi ya la kamon phi tre la kamon amdon mano bala an penbit namar beli ngadon ko hok bangan im ngala penbiang ye ki e ke ba kat kum ka constitution jungri indiang la penbiang epic ngaladeption Aadhaar ngal adoption, Islam card adoption, PAN card adoption, handrai ngipet ken. Ka e kata ka baka ka sorkar pada kali am tajungi. La ada penbiang. Ndala penbiang habak ngimili yo e te kumno ngin kerani ka e. Ngin kerani ka e. Ka e ka bakil ali. Ka e ka bale kil ali. Hato pindang ye syania. Hato pindang ye syania. Wadi ka hok jong pi ka ba pi dawa man ka por pinom yo kamut pin syania. Tie kamut I can get imaki ken ngiru how arjar arfulai pat manga ma phi prabarit ngini sngotu takadaw ki video jonga ngan pelaj man kasni dakaban pen sngotu ye phi ba phinom do jingkermen tre la ka kam ka jam im sngi hala ki kam ki jam ka khandeu ko siap ka don bat phi tre na ka bam da kum da ka mati mat jat ka ba phi tre si tom bam da kum siap la jong khu tre si tom bat sngi bat miet kamut uble don ka bat phi un kar khu jing tre ding ta jong phi ti wadu jingkermen namar balai ba ki bor khot ki nang pensai ublei nang wan ban pensai ya ki bor khot ha ka jingmut jung perkhat junga ngan nang pensai phi kat bangadon ngan thelot bat nom don hiru mano banong la pensung thu baklarang ni sekman ti ai ba ka jingker khu ko jung ublei kan hiar halor jungi UAP ki ba sngow ya hap ya kan ka YouTube channel junga sa like share subscribe ka ba ngadon ngan ong ipi ngan thelot na dong sedong kapa kongsan kamde ka pisa kapa kongsan kade ka jingmut yung perkhat bat ka jing start ti habang ngilong ki ba start ngilong ki ba syampang kamut habang ngi perkhat ngingam ha ka jingmut yung perkhat jungi sisen ka sngi ngin sa scam bat ngin sei kersan ai ba prabarit ngin yes ngutu prabarit kita ki bahe kita ki basngo start ai kin ya pramaki prabasngo start la ubarit baya tali baya sngotu jingmut ne la to basngo start pat baya kini buram ngi sai pet kata por ken handai nging sian ya bitang hoblei barit baria sian ya skam tang hoblei wating ya ki jing penting jong kani perthai ya ki jing sa elam makra jong kani perthai handai nget skam tang hoblei ublei hi unsanyat ya ki jing trei sitom jonga jong phi unsap penphu
penpiang ya ka yang kasem jong ajong pi unsa penkot ya kijong kot jing kya unsa aingi kijong kot jing kya unsa pelat yangi na kita kijing snew na kalenti jong kijing snew unsa pelat yangi na kitiki lenti ki ba ngi im bro iskata yang kalenti ki ba snew unya lam yangi sa kalenti jong ka badai bangin im ba le no ka badai nang di sakmat ti duai kerpat halaki sngi kanang ba ngin laj na ki saite saikum jong kijing dom kijing sya alam bakla lani ha kijing sya apthap hauru snew rusme kamot ngi di banya thik ta hukum gujong blay step haba pikim step aingo idami ublay but meet shua ba ban laj na ki bor jong kajing snew jong kaning pertai kamot aingo idami ublay undai pi unri unsumar sukera por pitia pidam kamot unpelaj pi na ki jing snew hakasnya mit hakasnya hakadum haka por siteng senya mo kidan ki rusni ki rusme akibat thumu lani akibat thumu snew ki bale snew nalendat nalandang kamot haba pi aingo idami ublay utep uda uri usumar sukera pi tiadena takada ba ngihap an aingo idam lada man step ba un yada ingi habang itreng kita pelaj ingi na jing ma jing monsaw habang itreng kita te kamut ngihap an aingo idam yu ublay ba ngin tengkan ya la kaktien ketli abang ikran kana ya ki prolog projor ki nong di nong thiet ki nong wan year wan hat te kamut kata kadi kamram jungi ken henre hagapor ba shobingin tia apan ngihap an aingo idami ya u nomor ba un pelaj ingi unda unri sumar suker hapor ba ngitia ngidam un ai ngin yo jing yo tia suk tia san kamut un pelaj ingi na ki baro ti menta ya ki ba nga keren nga perkhan haladi teng kadon ka jing bakla kadon hi ka jing duna ka jing trot brio ka jing long brio hendrei mendadi than ban ya thau nomar bele ngangal de ong ni piri proposian bangadi tong brio hendrei ya kata baro ka syong ka bor nguthu jonga jong phi bangi ni perkhat da ka bangi nguthu jingmut iwe ti kamut ngila ban ya kieu hi pramangi lada ngi nang ya pher jingmut kumni da ka bangi perkhat ya ka jing trot brio jungi ngi ya theu ya ki jing duna te kamut katahi nang ya yem bakla handai da ka bangi nom ya theu shu ya ka jing trot brio jungi da ka bangi perkhat bangin ngin emno kalti thamai kumba ngin wengno ya kata ka jing em jungi ka bangi ju embro iskata da ka bangin kala thamai no ka jing mut perkhat jungi bangin pniat no ya ki bro da ka jing sai da ha ka jing mut perkhat jungi kamut ka pateng jungi ka ban sawan kan sa im ban kan sa ne sa bat kan sa phu so phieng ti tangkini kan tien nget wa phi thiasuk thiasan ti kubli sibon ni phi bro